Ha ka sngi kaba shit bha, u samar u ïeng harud surok, ryngkat ha kti jong u, u rah ïa ka para kynthei jong u, kaba dang 10 bnai. Hapdeng ka jingbun briew ha kata ka nongbah, ka jingim ka ïaid stet. U la ju kyrpad ïa ki briew ban ïarap lem ïa u, kumba u ju leh man la ka sngi. U samar u dang 10 snem ka rta, hynrei ha ki khmat jong u la paw ka jingthait bad ka jingshemphang. Ha kaba u khynnah u hap ban san noh shuwa ka por jong u. Ka jingim ka la pyni ïa u ïa ki jingshisha kiba khiah eh ha ka por kaba dang kloi palat. Naduh ba ka kmie u kpa jong u ki la ïap, u samar u la long ka jingkitkhlieh ïa ka para kynthei jong u kum u hynmen. Bad ka jingkyrshan kaba khatduh jong ka ïing kaba u la duh ïa kiba ïeit ba thoiñ. Naduh mynstep haduh janmiet, ka dei beit kajuh ka jaka, kajuh ka lynti, bad kajuh ka sngi kaba shit eh. U pdiang ïa ka kti jong u, bad katno katno kaba u ïoh, u pyrshang ban pyndap ïa ki artylli ki kpoh kiba thylli. Ka jingshit ka long kaba jur haduh ba ka ryndang jong u samar ka la tyrkhong lut, hynrei um don pisa wat ban thied um ruh. U samar u phong ïa ka sopti kaba jot, ki slipar kiba la jot, bad ka khmat kaba dap da ka jingthait. U da pdiang da ka jingkyrmen sha baroh kiba u ïaid lynti. Teng teng don kiba ai ïa u 1 tyngka, teng teng 2 tyngka, hynrei teng teng ki briew ki tim ïa u, bad ki beh ïa u. Kumba um dei u briew, hynrei u don ka jingkit kaba khia. Mynta ruh kam don jingkylla, kumjuh man la ka sngi ka long, kumjuh ka jingpang ka jingeh kaba u ïakynduh. Hynrei ha ka jingshit kaba la palat, ha ka por shiteng sngi, ka jinglong jingman ka la kylla kynsan. Ka para kynthei jong u, kaba dang 10 bnai, ka ring mynsiem stet. Ki khmat jong ka ki la long saw, bad ka la sdang jyrhoh shiphang shiphang, la kumba ka mynsiem jong ka kan dkut noh. Ka jingsheptieng jong u samar ka la nang kiew. Ka khmat jong i khyllung ka la nang kiew jingshit. Ki khmat jong ka ki la sdang khap, bad ka la jan poi ha ka jingbym tip briew. U samar u sngewthuh ba lada u pynslem shuh shuh kan wan ka jingïap. U la peit sawdong, hynrei hangta hi, ki khmat jong u ki la ïohi ïa ka kali kaba rem dor na kaba uwei u briew uba riewspah u la hiar na kali. Ki jaiñ kiba u phong ki long kiba rem dor, ka baje kaba rem dor ha kti u deng, ki juti kiba phyrnai. Bad kata ka jingshaniah kaba ha ka khmat jong u ka paw ha ki briew kiba don pisa. Ha ka kti jong u don ka jingdeng kaba phyrnai. Bad na ka rukom ïaid jong u la paw ba u don ha ka bynta ka kam kaba kongsan lane ka jingïalang. Hynrei ha kata ka por, ki khmat jong u samar, uta u briew um dei tang uba riewspah, hynrei u dei ka jingkyrmen jong u. Khlem da pyrkhat shuh kaei kaban jia, u samar u la mareh sha u bad u bat skhem ïa ki kjat jong u. Ki briew kiba ïaid ha surok ki la sangeh. Don kiba lyngngoh, don kiba peit da ka jingkwah tip, don kiba ap ban ïohi aïu kan jia hangta. Katto katne ki briew ki pyrshang ban tan noh ïa u samar, hynrei u dang bat skhem sah ïa ki kjat jong uta u briew. Ka sur jong u ka khynñiuh, hynrei ka jingshlur jong u kam shym la kut. U samar u ong ha uta u briew, "Sir, sngewbha ïarap ïa nga." Ha ki ktien jong u la don kata ka jingkyrpad kaba tang u hynmen u lah ban sngew na ka bynta ka para jong u. U la ïathuh ba ka para kynthei jong nga ka pang jur, nga dei ban leit rah ïa ka sha u doktor. Sngewbha ai katto katne ka pisa ïa nga, sir. Ngam ju dem ha khmat jongno jongno kumne, hynrei mynta ngam don lad shuh. Uta u briew ba riewspah u pyrshang ban phai dien noh ïa u da ka jingbitar. Ki khmat jong u ki la peit ïa ka baje kaba rem dor jong u. U la kyrkieh na ka bynta ka jingïalang kaba kongsan. U la ong da ka jingbitar, "Hei, kynriah nangne, nga la slem bad ngam don por na ka bynta ki kam kiba khlem jingmut kum ma phi." Hynrei ka jingbat jong u samar na ka kjat jong u kam shym la lait. Bad ynda u la ïohi ïa ka jinglong jong ka khyllung, ka jingbitar ha ka khmat jong uta u briew ka sdang kylla sha ka jingsngewsynei. Ki briew kiba ïeng sawdong kim dei shuh tang ki nongpeit, hynrei ki la kyrpad lem na ka bynta jong u samar. U samar u la ïai kyrpad, "Sir, sngewbha ïarap, ka khyllung ka pang shisha." Uta u briew uba riewspah u U peit biang ïa ka baje jong u bad u ong da ka jingbitar, "Ngam don pisa cash." U plied ïa ka wallet jong u, hynrei tang 500 tyngka ka don hapoh. Bad ha uta u briew ka sngew kumba ka khyndiat palat. Bad u la sangeh shiphang. Hynrei hadien kata u la plied ïa ka suitcase, u shim ïa ka checkbook bad u la sdang ban thoh ei ei. Uta u briew ba riewspah u pyrkhat ba une u khynnah lehse un ym lah ban sei pisa da ka cheque. Hynrei u la thoh ïa ka cheque haduh 10,000 tyngka, namar ba u kyrkieh palat ha ka jingïalang ba kongsan jong u. Hadien ba u la dep thoh ïa ka cheque, uta u briew uba riewspah u la ong bad u la aiti ïa ka cheque ha u samar. "Ha kane don 10,000 tyngka, ka National Bharat Bank ka don hajan. Khie leit hangtei, shim da kane ka cheque bad sumar ïa ka para jong phi." U samar u peit ïa ka cheque kumba u la ïoh ïa ka spah kaba khraw. Um ju poi pyrkhat ruh ba un ïoh ïa ka pisa kaba bun haduh katne ha ka jingim jong u. Ki ummat ki dap ha ki khmat jong u, u la ktah ïa ki kjat jong uta u briew uba riewspah kum ka dak jong ka jingkhublei. Uta u briew uba riewspah u la kiew noh ha ka kali jong u bad u la leit noh. U samar da kaba bat skhem ïa ka para jong u ha kti, u la mareh sha kata ka bank. Ha lynti bun bha ki jingangnud ki la sdang ban mih ha ka jingmut jong u. U la pyrkhat ba mynta ka para jong u kan koit noh. Kin ïoh ka jingbam kaba bha bad lehse da kaba kynshew katto katne ka pisa ki lah ban shim wai ïa ka ïing kaba rit na ka bynta jong ki arngut. Hynrei um tip ba ha ki katto katne kynta ki ban wan ha ka jingim jong u baroh kan sa kylla lut. Haba u samar u la poi hangta, ka building kaba itynnad jong ka National Bharat Bank ka i kum ka ïing syiem ha u samar. Ka madan ba dap da ki maw marble, ka lyer kaba dait thah jong ki air conditioner, bad ki nongtrei kiba phong jaiñ babha. Kine baroh ki long kiba pher na ka bynta jong u samar. Ha ki sopti kiba jot bad ki slipar kiba jempoh, i kum u bym dei hok ka bynta jong u ban ïeng ha kata ka jaka. Bad u tang shu rung shapoh, ki khmat jong baroh ki la peit thik ïa u. Katto katne ki nongwan hangta ki la peit bniah ïa u. Hynrei u samar u la leit sha ka cheque counter bad u la ai ïa ka cheque. U cashier uba shong ha ka counter u la pyrkhat mardor ba u dei u khynnah surok. U la kylli, "Kaei kane?" khlem pat shim ïa ka cheque ha ka kti jong u bad u la peit bniah ïa u. U samar u la jubab, "Ma, kane ka dei ka cheque, nga donkam pisa." Da ka jingburom u bat skhem ïa ka para jong u ha kti. U cashier u la ai dak ïa ki paralok ba ïatreikam kiba don hajan. Shen saw ne san ngut ki nongtrei bank ki la lum lang hangta. Baroh ki la peit ïa u samar da ki khmat kiba suba. "Naei phi ïoh ïa kane ka cheque?" la kylli u officer uba kham heh da ka sur kaba sngewtriem. Ka jingbymngeit bad ka jingsarong ki paw shai ha ka khmat jong ki, kim shaniah ïa u. U samar u la ong da ka jingshisha, "Uwei u sir u la ai ïa ka ha nga, ka para jong nga ka pang." Hynrei wat la katta ki nongtrei bank kim shym la ngeit ïa u. Bad ha ki khmat jong ki, i kumba u thok. Ka jingïapher hapdeng ka jingduk jong u samar bad ka pisa kaba bun ha ka cheque ka dei kaba kim lah ban sngewthuh. La ong uwei u nongtrei sha ki paralok jong u, "Kane ka cheque la tuh une u khynnah, u lah ban tuh ïa ka hangno re?" Bad u la khot ïa u security guard. Ki briew kiba ïeng hajan ruh ki la peit ïa kane ka jingjia. Katto katne ki briew ki la suba ïa u samar. Hynrei don kiwei pat ki la sngew ba ka don kaei re kaei ka bym dei hangne ha bank. U guard uba kyrteng u Anand u dei u briew uba i khlaiñ bor bha ha ka uniform jong u, ka dur khmat jong u ka dap da ka jingbitar. Une u guard tang shu ïohi ïa u samar u la pyrkhat ba don kaei re ka bym dei. Bad u la kylli da ka sur kaba eh kum u dngiem, "Naei me la tuh ïa kane?" La ong u cashier da ka jingsuba, "Une u khynnah u wanrah ïa ka cheque kaba thok, imat u la tuh ïa ka." U guard u la ïaid shakhmat, u la bat ïa ka kti jong u samar bad u la patan ïa u shabar da kaba tyngeh. Ka para ba dang rit jong u samar ka la sdang ban ïam da ka jingsheptieng. La ong u Anand da kaba tan ïa u sha ka jingkhang, "Wan shabar, Ka jingtuh bad ka jingbuit tuh jong me ym lah ban pyntreikam hangne. U samar u la kyrpad, to seh ma, sngewbha sngap ïa nga. Uwei u sar u la ai shisha ïa kane ka cheque ha nga, ka para jong nga ka pang. Ha ka sur kren jong u samar, don ka jingpang bad ka jingshisha, hynrei ym don ba kwah ban sngap. Ki briew kiba ïeng ha bank ki la sdang ban peit ïa kane kum ka jingïalehkai. Ki paidbah shabar ruh ki la sdang ban long kiba kwah tip bad su basniew. Bad don ruh katto katne ki briew ki la sei ïa ki mobile phone bad sdang ban ring video. Shen, kane ka jingjia ka la saphriang ha baroh kawei ka bank. Ha kajuh ka por, u manager ka bank ruh u la wan hangta. U manager u dei u briew uba la don hapdeng ka arta kaba dang pura, bad ka jingsarong ka paw shai ha ka dur khmat bad ki khmat jong u. U la kylli da ka sur kaba jam, kaei kaba jia hangne? Mardor la ong u senior officer, sir, une u khynnah u wanrah da ka cheque ba la tuh, ngi dei ban pyntip ïa ki pulit. U manager u la shim ïa ka cheque ha ka kti jong u, bad u la peit bniah. Hadien katto katne por, u la ong, ka cheque ka dei kaba shisha, ka sign bad ki jingtip ruh ki long kiba dei. Hynrei une u manager u tang shu peit ïa ka jinglong jong u samar, u la rai noh ha la ka jong ka jingmut. Katkum ka jingpyrkhat jong u, u khynnah uba duk um lah ban long trai ïa kum kane ka cheque kaba heh. Khot ïa ki pulit, la hukum u manager. La kumba u samar u la syntuid ha ka khyndew, ka pyrthei la kumba kan kut noh ha khmat jong u. Ka jingpang jong ka para jong u ka la nang jur, hynrei ym don mano mano hangta ban sngap ïa ka jingeh jong u. Hadien 10 minit, lai ngut ki pulit ki la wan, u Vinod Kumar lem bad ar ngut. Baroh lai ngut ki phong uniform, hynrei kajuh ka jingsarong ka paw shai ha ki khmat jong ki, kaba ju paw ha ki briew kiba la sngew sarong ha ka bor. U Vinod u dei uba kham senior tam, u Dishan bad u Vicky pat ki dei ki pulit langbrot. Tang shu poi ha bank, u Vinod u la pyrshang ban shimti ïa ka jinglong jingman. Ki dur khmat jong u don beit tang ka jingbitar. U Vinod u la kylli da ka sur kaba jam, kaei kaba jia? U manager ka bank u la jam mardor shakhmat bad u la ong, sir, une u khynnah u wanrah ïa ka cheque kaba u la tuh, ngi suba ïa u. U Dishan u la peit ïa u samar bad khlem kano kano ka jingtohkit, u la shim ïa ka rai ba u dei u runar. Ka dur khmat jong u Dishan ki ju wad lad ban pynrit ïa kiwei. U Dishan u ong da kaba bishar ha ki khmat jong u, u dei shisha u nongtuh, ka jinglong jong u ruh ka pyni ïa kata. Bad u la peit ïa u Vicky uba ïeng hajan. U Vicky uba don ka bor met kaba khlaiñ bha. Bad ka khmat jong u ka ju paw da kajuh ka jingshun. Kitei ki arngut ki la mynjur. Hooid, ka paw shai ba u la wan hangne hadien ba u la tuh. Na kita ki arngut, u Vinod u dei uba kham senior tam. Bad ka jingmaham tyngeh ha khmat jong u samar ka la pynlong ïa ka jinglong jingman kaba kham sheptieng. Kynsan kynsan u la bat ïa ka sopti jong u samar bad u la ong ïa u da kaba tyngeh, naei me tuh ïa kane ka cheque, ïathuh ïa ka jingshisha. Hynrei lada mem ïathuh, ngan set ïa me ha patok mynta hi. Ki ummat ki jaw ha ki khmat jong u samar. Ka jinglong jong ka para jong u ka la nang sniew man la ka khyllipmat. Hynrei ym don mano mano ki briew ha kata ka bank ban sngap ïa u. I khyllung mynta im tip briew shuh bad ka jingring mynsiem jong ka la nang suki. U samar u la kyrpad da kaba ïam, sir, sngewbha sngap ïa nga. Uwei u sar u la ai ïa kane ka cheque ha nga namar ka para jong nga ka pang. U Dishan u la khmih ktien, u thok, ïa kine ki khynnah surok ym dei ban ngeit ïa ki. U lah ban tuh ïa ka cheque jong no re jong no. Ha kajuh ka por ki paidbah la sdang ban lum shabar ka bank. Katto katne ki briew ki la kren na ka bynta u samar namar ka jingsngewsynei ïa u. Hynrei bun ki shu ïeng ban peit kai ïa ka jingjia namar ka dei ka juk jong ki media. Bad bun ki briew kiba ïeng shabar ka bank ki la ring video ïa kane ka jingjia. U Vinod u la sdang ban pynkhreh ban kem ha ki kti jong u samar. U la ong da ka sur kaba jam, to ngin rah noh ïa u sha police station. Hangtei ngin tohkit bha ïa u. U samar u la sheptieng shikatdei eh, u la pyrkhat ha la mynsiem, lada ngan leit sha jail ka para jong nga kan jia aïu? Bad kumta hi, u samar u la kyrpad da ka jingkyrmen. Sngewbha sir, nga dei ban leit rah ïa ka para jong nga sha hospital, ka pangjur bha. Hynrei kitei ki lai ngut ki pulit ki la kyntait noh ïa ki kyntien jingkyrpad jong u. Ki nongtrei bank ruh ki la ïasngewhun kumba ki la bat ïa u runar. U guard u la ïeng da ka jingsarong, u sngew heh met kumba u la leh ïa kaei kaei kaba khraw. Hynrei hapdeng u paidbah don kawei ka kynthei kaba ïeng bad kaba la peit bha ïa kane ka jingjia baroh. Ym don ei ei ba lait na ki khmat ba tikna jong ka. Ka la sngewthuh ba don kaei kaei ka jingleh bym dei kaba la jia ïa u khynnah. Kata ka dei ka Sanvi Mehra, ka wan sha kata ka jaka ha kata ka sngi na ka bynta ka jingpeit bniah ne inspection kaba man la ka por. Ka Sanvi ka dei ka officer kaba don ka jingshemphang, kaba la leh bun jait ki case ha ka kam jong ka. Katang shu ïohi ïa kane ka jingjia da ka jingpeit bniah jong ka, ka la sngewthuh mardor ba don kaei kaei ka bym dei bad ka la ïohi la kham slem. Uwei u khynnah ba 10 snem uba rah ïa ka para ba dang rit jong u ha kti, hapdeng ka jingshitom bad ka jingshah leh bymhok ïa u. Ka Sanvi ka don kum kata ka jinglong ba ki briew ki la sdang ban pyllait lynti ïa ka. Suki suki ka la jam sha khmat jong kiba bun. Don ka jingbankhia ha ka khmat jong ka bad ka dur khmat jong ka, thikna ki briew kin sheptieng ïa kiba leh bakla. Ka la ïohi ba ki pulit ki la pynkhreh ban kem ïa u khynnah khlem kano kano ka jingtohkit kaba dei. Kane ka officer ka la kylli da ka sur kaba don bor, kaei kaba jia hangne? U Vinod u la phai dien bad u la sngewthuh mardor ba ka dei ka officer kaba heh kyrdan. U tang shu ïohi ïa ka uniform bad ka name plate jong ka Sanvi Mehra, u la sheptieng. U la ong mardor da ka jingkhuslai, Madam, une u khynnah u wanrah ïa ka cheque kaba la tuh, ngi dang kem ïa u. Ap, la ong ka Sanvi Mehra da ka sur kaba skhem. Nyngkong, batai ïa nga ïa ka jingjia baroh kawei. Bad ka la khot ïa u manager jong ka bank. Batai ïa nga, kaei kaba la jia? U manager u la batai ïa ka jingjia baroh khoit, hynrei ki khmat ba shemphang jong ka Sanvi ki la sngewthuh ba ki rai hangne ki long tang ka jingsuba khlem ka jingshisha. Ka Sanvi ka la kylli, phi la peit ne tohkit bha ne em ïa kane ka cheque? U manager u la ong, Madam, ka cheque ka dei kaba shisha, hynrei une u khynnah u shu tuh. Hynrei ka Sanvi ka la pynsangeh ïa u bad ka la ong, lada ka cheque ka dei kaba shisha, te kaei ka jingeh? Hadien kata ka la peit bha ïa u samar bad ka la ong, ka jingshisha kaba ym lah ban thok ka paw shai ha ki khmat jong une u khynnah. Ka tang shu ïohi ïa ka para ba dang rit jong u kaba la thiah bym tip briew shuh ha kti jong u. Ka dohnud jong ka ka la kyndeh. Hadien kata ka la peit ïa u samar bad ka la kylli da ka sur kaba jem, Khun, ïathuh ïa nga ïa ka jingshisha, naei phi ïoh ïa kane ka cheque? U samar u la ïathuh ïa ka jingjia baroh. Ka Sanvi ka la peit bniah ïa ka cheque bad ka la hukum mardor ban pynthikna ïa ki jingtip jong ka account. Hadien 2 minit ka jingpynshisha ka la wan. Ka cheque ka dei kaba shisha pura bad ka account jong uta u businessman ka don ka balance kaba biang. Ka khmat jong ka Sanvi ka la saw na ka jingbitar bad ka la ong da ka sur kaba jam, kane ka long ka hok jong phi ba phi dei ban ai. Bad ka la ong biang da ka jingmaham kaba tyngeh, phi baroh phi la pynlong runar ïa u trai ba shisha ba dei hok jong kane ka cheque. Ka dur khmat jong u manager jong ka bank la kylla rong. Ka officer ka la ong, phi la shim ba u khynnah uba duk u dei ban long u runar tang namar ka jingduk jong u. Hato kane ka dei ka rukom treikam jong phi ne kumno? Hadien kata ka la phai sha ki pulit bad ka la ong, phi u officer, phi long kiba la khreh ban kem ïa u khynnah khlem kano kano ka jingtohkit kaba dei. Ka jingsheptieng jong u Vinod, u Dishan bad u Vicky ka la dap ha ki khmat jong ki. Ka Sanvi ka la hukum mardor ban leh ei ei. Peit ïa kane ka cheque mynta hi bad ai ïa ka pisa baroh ha une u khynnah, ka la hukum ïa u manager ka bank. Hadien kata, kane ka officer ka la ïarap ïa u samar ban pynkit ïa ka para jong u sha hospital. Bad ka Sanvi ka la phah ïa ka report kaba bniah shaphang kane ka jingleh kaba pher sha ki bor ba halor. Ha ka sngi kaba bud, ka jingleh bad ka hukum ka la sdang. U U manager ka bank la suspend noh mardor na ka kam. U cashier bad ki nongtrei kiba don bynta ki la ïoh notice. U security guard u la shah beh noh na ka kam jong u. U senior officer, u Vinod, lem bad ki pulit langbrot ki la shah ha ka jingbishar bad ki la mad ka jingtohkit namar ka jingleh bym dei ïa u khynnah uba duk uba rah ïa la ka para kynthei hapdeng ka jingpang. Kane ka jingjia ka la saphriang ha ka nongbah baroh kawei. Ki briew ki la sngewthuh ba ym don jaka na ka bynta ka jingbymhok. Ka Sanvi ka la phah ïa ka khubor kaba shai. Ka hok lehse ka lah ban slem, hynrei ka jingbymhok kan ym shah. Ha kata ka por, ha ka nongbah la ïohi ba ka jingshisha bad ka jingshlur ki long ka burom, bad wat u khynnah uba duk bad ka para jong u ki dei hok ban ïoh ïa ka pyrthei kaba shngaiñ ba laitluid bad ka jingleh kaba hok. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share, comment bad subscribe ïa ka channel.